Kublai pi barok ngi priang sngobai pi sya katup kubor menta ke janmit. Para shwa bangin paj ki kubor ki babnia ngin ya pechwai ki mat bakongsan. IT Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi syakari yaki projek penroy ki besyongdor khat nyo hajar klur tingkah Madhya Pradesh. Baro lai teli ki Autonomous District Council ha ke jela ki larai ban kentu ya ke sarkar pedeng ban penlait na ke jing penteri kam ya ke uniform civil code. Ong CEM ka JHADC ba ka shnong khanduli ka hap hapo upod usam ba ka jingpet jingkmi jong ka council. Bat ka jingelak persya ya ka seng BJP kin omla ban pentron ya ka seng ha ka election jong ka Sokyong constituency ong ukirtong ka seng BJP iba serap Eric Karbuki. Ki kubor ki babnia Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi hene kesngi ula ong ba ka mangtingka ka balabha na ka benta ki panchayat la penkiu syapalat kumba arlak klur tingka hadien usnem ar hajar khatsau ka bahaswa ka long tang nyau pho hajar klur tingka haba ajing kren syaki patba harewa Madhya Pradesh ha kesngi rakhe ya ka National Panchayati Raj Day Modi ula ong ba ka sarkar ka ile kat bala ban pinklan ya ka rukom trekam jong ka Panchayati Raj ha keri. Menteri Rang Badu Keri ulabu mau nongrem bat peli perdaru ya ki projek penroy ki bapalat kumbak hatnyo hajar klur tingka. Ula syem bentaru lingba jong ka video ya ha ka program rung ying thema jong ki saulak hatway hajar ngut ki nongyo mentoy jong ka Pradhan Mantri Awas Yojana. Modi ula pleru ya ka integrated e-gram swaraj bat ka gem portal na ka benta ka jing ai jing shakri ya ki patba lingba jong ki panchayat ka jing thmu jong ka ni ka project kalong ban yarap ya ki panchayat ban pinyat yo ya ki mar bat ki jing ai jing shakri ka jong ki lingba jong ka gem. कैसे अपना काम कर पाती 2014 में हमारी सरकार आने के बाद पंचायतों को मिलने वाला ये अनुदान 70,000 से बढ़ाकर 2 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा हो गया है. Ki laitali ki Autonomous District Council ADCS ha ke jela ki larai ban kentu ya ke sarkar pedeng ban pelat ya ke jela na ke jing penteri kam ya ke uniform civil code. Ha ki jaka balabu ya gane ke rai la shim hadin jong ke jingalang jong baro laingut ki chief executive member kata jong ka KHADC iba Tito Starwell Khan CM ka JHADC iba Thombor Shiwat bat CM ka GHADC Albinush Raksam Marak kabala penlong ha conference room jong ka KHADC henne kesngi sembut CM jong ka GHADC Nikman chairman ka KHADC iba Lamprang Bla bat ki khot jong ka executive ka KHADC kilaidan lang ha kane ka jingyalang habakran syakilat pathai khubor hadien jong ka jingyalang CM ka KHADC iba Tito Starwell Khan ilaong babaro laitli ki ADC kilarai banyatai ya ka jingeshim rai ha ki council ka jongki ban persya ya ka jing pentrekam ya ka UCC ha ki jaka balabu ha ka thop Katkum ka jing sngow ka jong ya ka ne on sabu ru hakmat ka sarkar jela khnang ba kinishim lang ya ka ju ka rai Uloong shushu ba ka jing pentrekam ya ka UCC kan kta shibun ya ka bor bat ka jing trekam jong ki ADC khamtam ha ka baydey bat ki traditional custom practice bat ru ya ka emlang sa lang hi baro ka way. That implementation of UCC in the 6th schedule area will be totally opposed. Ka Jainta Hills District Council hene kesngi kala banjur ba ka shnong khanduli ka hap hapo upod usam bat ka jingpet ka jingkmi jong ka council bat ong ba ka ni ka shnong ka don hapo upod usam jong ka jela Meghalaya. Habai keren bat kilat pathai khubor CEM ka JHADC iba Thombor Shiwat ilo ong ba ya ka sanat
jong orang bak snong ka snong khanduli la ai da ka council ka pen pau ba ka ni ka snong ka hap hapo ka jingpet jong ka council kat kum ki kot ki sla bat ki jingbu jing tho ki badon bat ka council. Ulo ong ru ba ka jingkren jong ka deputy commissioner ka West Karbi Anglong ka longkum ka jing ai ding halor ka ni ka jinglong jingman. UCM ula pentip syuk-syuk baya ka jingelang ka baningkong jong ka Regional Committee of Giant Hills on sa penlong lasyay kasngi ha jowai ban yakren halor kimat ki baydey bat ka wat ka baar jong ka jingekren penbet put ha kijaka badangsa badon ka jingekaja. Kanduli ka hapon po kasambi. Tapi ketua ni hina kalian demi kum ka disekausil. Ni pensisya bat ni persken. Baka kanduli kade kepada hap po ka jingpej jong ka disekausil. Kadon orang bak sinong ni ai mengi ke sana. Kadon uput usam ubiang kat kum ka jing itu bat kat kum ka jing ai bor ka disekausil. Tanya nak kalian ke jong ni yang scam baka kanduli ka hap po ka Meghalaya bat hapok ke jingpej joka district council. Ki lightly ki ADC bakan top ya ka KHADC, JHADC bat GHADC mentah kesngi kilapen pau ba kilakmi lenti ba ka sarkar pedeng kan wanra ya ka propose amendment bill ka bai day bat ka jingpen thama ya ki kendon hapo ka top benrap ba Henry jong ka riti sinshar ka ri mentah usnam. Habai keren baki nong thok khubor hadin ke jingelang jong ki chief executive member jong ki lightly ki ADC UCM ka KHADC ubak Tito Starwell Khan ula pentip baka sarkar pedeng sa shisin pat kala tho asya ka sarkar jilla halor ke jingdon kam ya ki ADC ha ka jilla ban batai benia halor ki artli ki mat ki baydey but artli ki unrepresented tribe bat ke jingpen rekam ya ka village council. Katkum ka jingya thu jong u kila rai lang bat kentu ya ka sarkar ban wengno ya ka kentin unrepresented tribes na ka riti sinshar khadar 125th amendment bill ar hajar khat khandai. Uloong bakila deb ban pensya ya ki arngut ki CM ba ka KHADC kala menjur ya ka village development council bill khnang ba ka jingpen trekam ya ka village council kan om trekam ha ka jilla namar ka nekan kta ya ka sinshar khadar hapo ka jilla. These are the two issues which are still pending, which needs to be elaborated more, to discuss more. So we have discussed this matter seriously. I would like to inform you that we have highlighted to our friends from Garo Hills and Jante Hills that in KHADC we have passed Act which called Village Development Council Bill. Ka Indian Army Headquarter 101 area Shillong kalarakhe ya ka jingdap henreu posnem menta kesngi. Ha gani kesngi lapen long ru ya ka jingpen kuburom ya kishipai kibladu no ya la ka jingem na ka benta keri da ka balet bu sentiu ha Shillong War Memorial Rhino Prayer Nashtal da Lieutenant General RP Kalita Ubadai General Officer Commanding in Chief Eastern Command ka Indian Army. Kiway pat kibele burom haga ni kasngi kikentup yo Major General RK Jha, Officiating General Officer Commanding 101 Area, but baro kishipai jong ka Headquarter 101 Area. Kumshi benta ban ai buram halor ka jingdap repos nem jong ka jing shakri ya kari la ple perda ya umot dur jong Major General Gurbaksh Singh Gill but Major General Gandharv Nagra ki badai ki GOC jong ki 101 area hakatma syajar khandai spa nyeu puwai but ki belaya rap ban wan ra jing job ya ki shipai kari house nem syajar khandai spa nyeu puwai. U kertong keseng BJP na soyong uba serap Eric Harbuki menta kesngi uloong ba kejiyalap election ban persya ya keseng BJP kan om trekam ha keni kenti bamenta na soyong constituency namar ba kibriu kila dep sakhi halor kumno kiseng sain perthai ba pher kila isnokti ban thau sarkar hadien ke election. Haba penpau ba kejingelap election persya ia keseng BJP kelakta ha kenik assembly election badang syudep shen
uba karbuki uloong ba ka jinglong jingman jong ka sain perthai minta ka per bak lebak namar babaro ki seng sain perthai kidai ki badon minta ha ka ju ka seng senrop la ka dai ha ka seng NPP UDP bat kumju ru ha ka seng BJP uloong ba ka don jingkermen ya ka seng BJP ban le bha na soyong namar babaro ki seng sain perthai ki don bintalang ha ka sarkar senrop ringkat bat ka seng BJP. Have a look at that. Mentapat ngin yapet ya ke jinglong jingman ke sunmeneng ha shilong. Ka jing shit kalong R.R. degree Celsius bat ka jing kriat kalong katway point pra degree Celsius. Ka jing sngam ka haw kalong henreu pulai na ka shispa ha kapor min step bat nyo po na ka shispa ha kapor janmin. Kala bandon ka jing hap slap ba malu mala hakikat tu kat ni kijaka. Sa sisian pat ngi pen kan mau yapi baya kini ka kubor jungi pila ban pet ha ka juhi ka por ha ka YouTube channel bat ru pila ban pet ha ki kubor ba man lakas ngi ha ka Facebook Twitter bat Instagram jong ka dini news chilong. Shwa ban poi sha ka bukut jong ka thup kubor ngi pet biang sa sisian yakimat bakongsan. IT Menterang Badu Keri Narendra Modi Syakari yaki projek penroy ki basyong dor khatnyo hajar kelur tingkah ha Madhya Pradesh. Baro lai teli ki Autonomous District Council ha ke jila ki larai ban kentu ya ka sarkar pedeng ban pelat na ke jing pentrekam ya ka uniform civil code. Ong UCM ka GHADC ba ka shnong khanduli ka hap po upur usa mat ka jing pejing kmi jong ka council. Bat ka jing elap persya ya ka seng BJP kin omla man pentron ya ka seng ha ka election jong ka soyong constituency ong ukertong ka seng BJP iba serap Eric Khanhuki. Te parlok atung ila poi syaka pukut jong katup kubor jongi mentaga janmet hadu bangin de syam biang bat pila syai kasngi kublai pi baro. मन की बात है जन जन की, संघर्षों के कुछ किस्से, कहानी कुछ सफलताओं की, अनकही विरासत की।